ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada perlong sisin citayo ha kesin sajanya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon bunjai tiukom hikai ha kaliang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal kikena akibat news nam senang kila banwan pentebit ha kena music school bat om dan jinge nak bentai ki larang baru banwan pentebit ha kena music school da ka jing sokia halor ki babun ki mat ki bak imlang salang ka dawa na kapor sakapor ki khun jong ka bri hun yang trep ban mi sakmat ban yang ban yada na ki babun ki jing bombet bat ki jing don kam ban yakran ban mi sakmat ka senjuk ki rang basinong Riboh district henen kesengi ki lapan long ya ke jing kendulang haum sning nak banta ban yata ya sibun ba ki mat ki bakum ka senjuk kadap da jing sokia ki sautli ki mat ki bahak mat ki bak senjuk kawan ra ha ke jing kran ki kentup ya ka jing remdor ban register ki jeka puta bat ke jing bomya jong ki kot pata ki bela register ha district council ha ki bang nanta ke jing penmi hukum jong ki board district bakirang basinong kim dei ban don benta ha ki kam sany hima sima nanta ke jing pilih bla ki belajur bah Riboh district ha ke ne ka lut shading bat ke jing pengkre jong sarkar ya ke jing penbet put ka kawat ka baar tong ne sangap khandiat ge ke ka bau general secretary jong ka sunjuk kirang basinong open pau syakilat patai khobor hadin jong ka jingelang henen kesengi ya kan ka meeting ki jekern gi jong ki long kumni harum kabenengkong ngelekan hakawide batkan notification kabala penmi na ka district council haka sautrik berai besau arja arpulai kabakren halor ka jingkhang jong ka council ya kirang basnong ban isim benta haka sanyi masima nakaliang jong kesunjuk hakabide bakane ngilai tai sani ba bat dakawai kesur nakaliang jong kesunjuk rengkat kirang basnong jong ka tem Riboh hi barakoi ngilarai ban ya persya jur hakabide bakanika jingpenmi jong ka district council ya kan notification ban khang ya kirang basnong ban isim benta haka politik halor jong kini kimat kabenengkong kalong ba yui ba nakaliang jong kirang basnong kimdei kita ki rang basnong ki bayok da ketulop enrei kitrai voluntary bat katkum ke jing sisa ngi yui ba kirang basnong ki trai met bat mensim bat lada kirang basnong kimdon ke jingide ke bahajan bat unong mikmat MLA lan MDC ki development hapo snong patau ngi e ban yo watang ban lejrung hapo district council lani hapo sekretariat kalong ka ba than ni kirang basnong lada kamdon ke jing yade ke bahajan bat kino ki MLA jong ketua konstituensi ka bagi mikmat tidelo jong tang nongrim ngi yu ba kirang basnong ki de ki betlum nakabenta berwarna ikaroi kapar tinggidan kami ya ka jingi trei ketiga diang rengkat bat ki MLA lan ki MDC ki bamikmat na ka konstituensi harbide berwarna ikaroi kapar bat sakoi pat kabangi kwa ban pensyai hang ni kalong ba ku bangalong meneh ba ka council kam sem la siu wat tang siting karu ka honorarium lan ka tulop sikirang masnong tinggi i ba kam don hi kata ka jingmut bahkan kang persya ia kirang basnong banisim benta hakasan hima sima namar ka kam san hima sima nganong ipi kamde bawanra ia ka jigsnio posnong batau nama uno rong basnong lada ukursan ya uno kertong kimju penbor ya ki pajba nong chongsnong ban kersan ya master A lan master B hari ki syania ha ka jingstart jing pajba banjit ya ginong ikmat tidel jong ta nong rim ban kaliang jonggi kasenjuk kirang basnong ngilarai ban ya persya ia akan di notification bala penmi na kaliang jong district council ho i bakat kum ka melim arajarnyo ka krensai ba lakang ye kirang basnong ban isim benta haki politik lan ha kam sa hima sima hari na kaliang jong ka senjuk ngim ye kran tang na benta kirang basnong jong ka hima melim hari hapo ka senjuk jongi ngidon ru ye kiwei pat kirang basnong ki berhap hakawei pat ka hima tinggi ye kran lang solonsar hakaju ka nongrim bangi yang persya bat ngila yakuru da kawi kejingmut balik bu ya ka dorkas sya UCM jong ka district council na ka benta ban ya kran ha kabi bani ka kam ban hakaju ka por ya UCM jong hima melim bala idon kam ban review no ya kan ka melim na ka benta ka jingbit ke jingbiang jong ki dor basnong leng ba ke jingilam jong kirang basnong ba hakaju ka por ku bangitip ba kirang basnong ki dei ki ba ki pajba ki jet bat ki badiru ki bapendek ya keriti gedustur ti ngambakla banong baki MDC ru ki dei
ki ba mi khmat apo council na ka bantaban penek ya ka riti ke dustur jong ka jaj beri khasi ke jongi tilada la khang ya kirang ba snong ban yesim bentah ka politics ka bumbut ba ki MDC le ki bayo ka tulop na ka council lada ki temu ban yele MLA kemudian kiru ki de ban resign shwa na ka MDC namar ki de babat ya ka tak riti ke dustur ki ban resign shwa kum UMDC bat saya kontes pat de ya ka kam MLA namar haba kisna ya kanu rakaan ni ba kumba ki penkem penban ya ka jinge de hapa deng kidor basnong bat ka council ka bade ka we na ki tenat ban trek ya ka riti ke dustur jong ka jaj berkasi ke jongi ka ba arpan ka bangi ya yang persya ha ka bide ba kan notification kalong ba ha ka ni ka number ka basau kan ni ka notification ka basau trik April aja arkulai hang ni la kren erang ba snong menteri snong sordar snong headman nalor ka kentien ka bala penmi erang ba snong ngis ngau lengo ui tau headman pat nama la dapen kelas khasi headman wi hi urang ba snong ki hang ni la yoi ba la tho ikini ikintien erang ba snong bat u headman tingi iba tip kadi gijing baklane tip kadi nak kadau ba lakhang yu headman lani utorang ba snong tindak liang jong ka senjuk ngimsha he ko ni banta dia kena kamru ngin selik ye kenduk ye UEM jong ka elaka ban pan jing shai ui to headman nalor jong ka kentien rang ba snong desa ko pat kamat kabalai ka bangi ya persya ka bidi pakani yu iba kinohikai school ha ka ni ka snem baldep kalami ka jing ki phalo ha ka jelah he pro ko ba nakaliang jong ka sarkar kala penmi ka order bakimla ban yesim benta ka san himasima teki nohikai ru dakawe ka jingmut kila tiet saka jingkang jong hidik ka high court ban brom kala penkesan yaki bakila ban yesim benta namar kiru kidei kidong sanjur yaki emlang kasalang kat notam lele kitu lele kidei kibla siu tulop ta ka sarkar henry kidang job ya kan kes teng nakaliang jong iru ngimdan ka jing atatien balada jaba ka district council kam simkhya ya ka kam nakaliang jungi ka senjuk ngilong kibla khre banya dakawe pat kelenti nak menta banyo ya ka jing besar ka bahok bangilele ngide ki batre kam voluntary bomdon kono ka jing stio nakaliang jong council lan nakaliang jong ka state government tingilong lai lut ladang idon ha kono ka sengsai himasi maru tare ki jaka ki putak ngelekiran ha ka executive committee ka bladam di ha ka bide bakani nakaliang jong ka general meeting ngila yakut ban lej kendu yo minister in charge jong ke revenue ba la long ka bala ngin revise no e kariet namar ba kat kum ke jingya jong ko pon i bakani ka dor ka ba kilabu menta ka rong ka bas ka bala palat hadu kata-kata dia ko jong ko pon yo i ba lada kini ki try jaka ki lej ban register ya ki jaka ki puta ke jong ki hapo ka district council court bon kini ki financial institution ki bank kim ju pedang ki pata ki bala dia pan register hapo district council court tingim tip nega e kadau dia ka bie bakan niru namar baka by registration banle hapo district council ka kham bidor tikum tagi pai ba ki bon ki lech hapo district council court naga banta ban register ki jaka ki pata ki jong ki hari ka basusi ban ong hang ni kalong ban nakaliang jong ki financial institution bat kumjur nakaliang jong ka bank lani ki office sarkar kim ju pedang ya ka kot pata kawal dia pan register hapo district council court tenakal yang jong ka senjuk ngin salik bani kenduk ya UEM jong ka elaka ba kumjuru ya jong ka revenue bangin pancing syai ku dia bakani balai ba kini ki financial institution ba kumjuru ki tenat sarkar ki ba per kim ju pedang ya ka pata bal dia ban le register hapo district council lapan kre syai ban penbek ya uput usam bat ka sarkar Asam ha kani kawat ka baar ni ka phase 2 tidak kalian jong kesenjuk dah kawai ke jengmut ngilai rai ban yang scam rengkat bat ki rang ba snong ki berana po than border area ya ke jing kwa ka jongki nama kat kum ke jing sutu jungi kalong ba kesenjuk ki rang ba snong border area ki kwa ba ki arpo artli ki snong ki bade ki snong khasi ki dei ban don back hapo ka jela Meghalaya kum bagi judon bersekata di ke ka bana kalian jong kesenjuk ngilai kran mentakasi kalong ba ngilai ikut aku ke jengmut ban penlong ke ke jingelang rengkat bat kini ki rang ba snong ki pai ba nong chung snong jong ki arpo artli ki snong ma kumbulong metangi sutu ba nakaliang jong ka sarkar jela kal depan constitute ya ka regional committee de shwa ba kani ka committee kan syong perkhat kam
ti nakaliang jong kasunjuk ke jong iru sian ngin sadi ikendu iki pajba nong sunong rengkat ru kinong hilam jong kasunjuk ki benan border area na kamenta ban dawa na ka sarkar ba kite ki arpu art ligi sunong kim de ban penhap siapo ka sarkar Assam bat lada ka sarkar jela kaliak persya ai kane kembut ngi nakaliang jong kasunjuk ngi persya jur ba kite ki arpu art ligi sunong kinlek lani kin hap no hapo uput sunsyar jong ka sarkar Assam hakawi de bat kane ka jing penlip light jong ka MECL kani ka load shedding ka bangi i kumba lale matala jan sipana kinti kalawan ra sicha ka jing du nong ka bakrau khamtam mi ki samla pule ki jongi namar menta ki lasdang ban penlong ki test haki school ki jongki haki kelas ki prepare hare ka load shedding ngi UI bakal long overload haduk kata-kata namar ki penlip nyo beje haduk pra beje nyo beje haduk pra beje sangi ki than nong kendong kade kapor ka ba kinong rep ki wan na ki ilum na ki kam ki ti ki jongki ban set ban ti bakade kapor ban aibam id ki kun bakade kapor ka ba ki kun samla ki jongi ki pendep ki humbok ki jongki nyo haduk pra tikai ka ban kaliang jong ka sunjuk kirang ba snong ngidon ban kentu lang ba ki press ki media mataksni sya katenat MECL bakin penjelan no ban penjunsur no ya kani ka por load shedding ke jongki namar ba ngi ba ka ta syai ki samla pule bat ya ki ba trekam ha ki bentai ba per jong kani ka dong riboy district ke jongi ha ka bide ba kani ru nakaliang jong ka sunjuk ngile sim ya karai ba sien ngin seli kendo ya CEO jong ka umyam nak benta ban penjunsur ya kapor ha ka bide bat ka load shedding hang ne po riboy district ti kita ki mat ki ba nakaliang jong ka sunjuk ngile yo ban kren mata kasni tingi kimil ti bat ni panru ke jingkerchan jong ki rang ba snong ki bran ka district hebra koi baket ai ke jing kersan ketika ketika diang na ka benta ki kam ki babha ki bangin tre hapo ka district hi barakoi